no sha uble om deshu ban pe saudong janga perte but sha penshoi da ka pop but ka jing sunio janga perte bale ujisu ulajit ya ki kadarngut but lemba ka sur jangki kaba wanna ujisu lemba ka jinya lap jangki baro ki kon janga ne ka perte kin pai sha ka hima utrai ba ka jinya lap kalong ka hima uble kalajan ka jinya lap ka pang janga jinya lap kalong om deshu ya ka hima saudang jongi kalong ka ba kongsan om deshu ya ha ka hima bangi im minda kalong ka ba kongsan om deshu ya ka hima bangi don minda kalaban penim yangi henre ya ka hima batemai kalong ka hima jongoble but de hakene ka hima jongoble ngilaban light im ngilaban long kikun jongoble bangilaban long kikun jong ke Israel ngilaban long kikun jong ke yingkasem jong ke Israel kane kalong ka jingjid ka jingmur jong ka jingjid ya ki kadar mut ki apostol bangala on na ka kitab rab jimpen pau sau niyo i but kumjuru ter kalinong san ngilaban yo i arpo sau ngut ki temen kisan kiba shongket rengkat badu ko lamborot uba shongket but kine arpo sau ngut ki temen kisan kiba shongket ki riamli but ki donru ya ki pans niat haka kli jonki arpo sau kalong ka daka shinru kaba kongsan don ki babatay kine ki arpo saungut ka yaserim bad ki arpo saungut ki kinhun lingdo kabahyar pateng na ka jait levi hapoka haka kerteng haka bor ka itiar badon hau aron teman ka ladang ipet haka kitab jingto kinmau nius ngau ia kane ka number arpo sau kinhun jang ginong ruai arpo sau ngod arpo sau kinhun jang lindo bashakri ya uble minda haka kitab jimpen pau nius ngau syapang kine arpo sau ngod kitemen kisan but dondro ke babatai kene arpo sau ngod kabamud kadar ngod ki apostol but kadar jait ki Israel but kadar ngod ki apostol ka kendup arpo sau ngod ki bashong ket rengkat badutrai kabamud ujisu ulawan banwad yaki lamborot balajana ki ying Israel bad lempa ki apostol ujisu ula penpura ya kata ka jingwan lempa ka jingjid ki apostol ujisu ula penne ya ki kadar jait ki apostol ki Israel kumjuru lemba ki apostol ujisu ula seng ya ka himajo ngople ujisu ula penskem ya ka himajo ngople namar kane ka daw habang ni puli na ka kitab jimpen pau kamta me ke jingyoi pau jongu ya anis bakuit niyo i arpo saungod kitemen kitsan bad ki shong saudong jong ujisu ukun lambarot ubalawan banwad ya ki lambarot balajah ya ki jait balajah ujisu la penne badu la penskem badu la penkantan ya ki jait Israel sashasin bad ki apostol kadarmud kalong gadakashin bala penrendi ya baro ka perte om tang ki Israel henre ya malle ki jait benriu ma wat ya ka hima jongi gentil ki kelalong kawe badu kris bad ki kelalong kawe bad ka hima jongo bale hakaba ki kella kaba mu kane kalong ka jingmut jonga jingji jongi apostol kane kalong ka jingmut jonga jimpenskem ya ke kadar jait ki apostol kadar jait ki Israel ko himen ko para ni baharo ni don menda hakane ka hima kaba ujisu pen kare ba niru ngin sa poi saudong jongkine ki arpo saumut ki temen ki san ki bariamli ki ba pom ya ka jing ya ka pansngia haka kli jongki niru ngide ban trang na ka bindakane ba na ka bindakane ngide ban
Kain koridor ya ka jingala balawan hiar shangi lembaki apostol. Nakataka dauru ni ang balang apostolik. Kabawan hiar lemba ka jingi kai jungi apostol. Ya ka jingim kabaki ya ka jingi batriang ya ka jingi mensiem kabakila sam yangi baro kawan nakine kadar murki apostol badni kot yala ya ka balang apostolik. Kajingi kai kabako ni kongu lembaki apostol. Kajingim kabang ngiem rengkat baki apostol. Bad kapelong yangi kikun balajir jengutrai. Ngiru ngilong shi benta baki kadar jait ki apostol ban penne ya kajingi. Tongin duai hakane ka Eucharist bakui. Bangin don kane ka jingi kabaskem. Banginang im shisha ya kata ka jingim kaba ujisu la terwahangi lembaki apostol ni duairu lembaki apostol bakinan yarap yangi aga jingtalot ka jongi jisu bayit ngis nongu yame ni yaro yame ni pendon buram yame naga benda ka jingir spon jame karku karto yangi ba pensle yangi bangilong ki kun ki bajir balajir jame bangilong ki bakintuk yaki kadar jai ki Israel ben pediang eka jinggar ku haka jingim jongi enya ro ya utrai Jesus Christ ko hemen ko padam tongin pla ya ka jinge jongi kabangi sotu ya ka jimpla jinge jongi kalong ka basong nongrim ya ka jinge jongi ya ka jing pla jinge jongi naisia itu ni pala ya ka jinge da ka basnotu ya ka bor ka itiar ka bawan hiar shangi lemba ka bala ngangit ha ublei upa badon bor baro unong dau ka beneng pat ka kendau padha Jesus Christ ukun ba marwe jongu utrai jongi ya ubala puna mensiam bakui ya ubala kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayahu ula yang ula tep yahu ula hiasha kibaya hagasni kabalai ula mipat na kibaya ula kiyo shabane usang shakamon ublay upa badon bor baro nang da unwan pat bendishar ye kibayim batibaya ngangeit hau menshiem bakui hakabalang katolik bakui haka jingyasilo kirikui haka jimap ye kipo haka jimi pat kato haka jingim bam jukut amen. Life spark from